Ngai khublei phi ki parlok bat priang song phai phi sashisien pat cha kane ka channel te parlok ningkong ngakwa ban ai khublei shwai phi ba phila ai men sim yanga haki comments ha ka tu ka wei ka video te khublei shibun parlok ya ka jing ai men sim ka jong phi te ha kane ka video nganya thu khanai phi shephang arngut chi parlok te haswa ba nganya chakman nanget scam parlok haba phi pet ya kane ka video bat phisngap ya kane ka khana krampet phinsas ngau melung kamen siam bat phila ru panjau ki ummat dengan numbon ketien shu ale parlok min sngap no ya kane ka khana ladon arngut chi paralok ki baya trailang hakawe ka department bat ki badon hakaju ka kerdan ka kerteng jongki ka long uborel bat ufesto uborel ulong ubri ubabha batresi tombat ubanang ban penyadai parlok bat baro kinong trei hakata ka department ba utrei ufesto pat ulong ubri ubasniu ubadap da ka jing bisni yikiwei bat babun na kinong trei hakata ka department kim sngo tanat ya ufesto namar ki jinglom basniu jongku ki ba udon Henry di tang uborel ubala ban sngo thu bat ubala ban penyadai parlok bat ufesto Tiha kawi kasngi lami kajing penbenana ki he ki hanjong kata ka department baon kentiu kerdan no ya uwei na pleng jongki kata ya uborel ne ufesto te babun na kinong trei ha kata ka department ki kwa ya uborel kumta la menjur bat la kentiu kerdan ya uborel ufesto namar ba ulong ubri ubasniu uladap da kajing bisni ya la upar lok uborel bat ula perkhat bat wat lat bu unle ai ya u tiha kawi kasngi ladon kajing ya penbet hakata ka department babaro kinong treikin yalit kai sang pengat sya kasnong khat armer ti ondala poi kata kasngi baro kinong trei kilalet kai ringkat bat kini armut uborel bat ufesto te ondala poi hakata ka jaka baro kilalet la kajong uborel ulalet khet tiuding hajan kawe ka krem sen yong bat ufesto udon sasiliang jong kata ka krem te haba ufesto ulayo I ba uborel udang khet tiuding hajan kawe ka krem sen yong kumta ulasim ya kane kalat banle ai ya u namar ba ufesto ulong ru ubri ubasngotanat banra ya kajri siat sim kat shaba ulet te kumta ulasim yaki mau tharia bat siat yaki shapo kata ka krem da kajri siat sim ringkat bat ukawang de da kidieng kisit sya kata ka krem te haba kibsen kila sngow thut kila snowwin bat kila kiu kajing bitar bat kila mi shabar ka krem onda kila mi shabar ka krem kila let bet sya uborel bat pu ya uborel hadu bu undayap hasyan te baro kinong trei kila tip yakata bat kila snusi jur ufesto ulale menle kumba usnusi tang najrong henrei hapo pat katnu kajing kemen kejong te babun na kinong trei kila suba badai ufesto ubale yakini ki baro henrei ufesto pat uyale banburi yakita ki baro kijing shisha te katpa kidang ya perkhat ufesto ula ai jingmut eki ba dei ban pentip no ya kani syaki pulet te kumta kila pentip no syaki pulet tena kalian ki pulet kila IT kane ka kamha away security officer ubatrei haka department pen meeting electric uni security officer ulong ubala tebet pha hakum kini kijat kam banlap bat banwat ya kijing shisha bat kumjur ban thwet ya unong le kam sniu te kane ka kam kalanang ya sha shisha na kawe kasngi sha kawe kasngi ha kawe kasngi katba uni security officer ringkat bat kini kinong trei jong u ki let sha kata ka jaka bayap uborel banwat ban tokit bat ban bishar ya ke kabalaja kumta kala penlingo yaki ban yoi ba ufesto ru upoi lang shata krem kajing ya kot bat kajing ya penbet bat ki bat ba ufesto ru upoi haswa jongki te katba kinang le la kakam ufesto ula legri no haki sanyum
Hadian bakilade ban bishar batokit ki baro kila sngo lingo ya ki kabalaja kamtam ne kisngosn ya uborel ubal ayap kila ong badon manur manu bale ya kane kakam manpin ki win ya kita kipsen ki badon napo krem bikin mi shabar balik pu ya uborel hadu bu ondayap kumta kila tim latla ya uta unong le kamsniu bat kentho ya u wat ada kim tip manu badairu Ufestu haba ula yok sngau ya kita kijing tim kijing tla kijing kentho jongki ula sngau kia kamen siam bat sngau ling a pisa hadu ba umla shu ban kun halade bat set halade kumta ula mi bat lek sajan kata kakrem badon kipsen ringkat kajing kawang daki mau kidieng sya kata kakrem hangta kipsen kilakiu kajing bitar bat mi puk syabar bat lekpo ya ufestu Watla ufestu ula yakun kat bala bat kita kipsen Henry umla ban lei bat kita kipsen kilapu ya u hadu buun dayap hasyan. Tana kaliang jongki security officer kila yale kat bala ban pelaj im ya ufestu Henry kila ban penyap tang artili kipsen namar kajingbon palat kipsen kumta kimla ban lei. Deha kane kajing yap jong ufestu ba ki baro kipau namar ufestu wat lada ula yap ruhi Henry kadur khmat jong u kapu samrke bat kata kajing pu samrke kapen bat kade kadak ba uhun kamen siam namar ba uyap kumbayap uparlok jong u te parlok ka khana kala posh bakut te khuble shibun ba philapet ya kane ka video Tesngau bha ban aya ki comments ki jongphi ke ai ki jing hikai ka ba phiyo bat phisngau kumno halor kane ka jing athu khana tesngau bha ban share bat like bat subscribe ru ya kane ka channel ban share ya kane ka channel bat ban like ru ya kane ka video te to ublei unang kerku kerdo ya phi baro kublei shibon